tangi dan kelenti banle cepok jawai. Bat na jawai ngin le cepok kesnong la pengap ke baru hitep ke tu kesnong ke badan ke tu kejinya kerja kaput. Apa dengan gelaya pada sam ti kejing temu kejing banle cetehi ke long bangin le saki degli kejong ki kemat ya kejing long jing man ham te ya ke rukom im jong ki brio kata katan bakum juru banyak keren iki nong shong shnong halor ki jing ke bagi kendo om tang nak dau jong gani ka kajing ka ja khapot henry ha ka bai de ru ki we ki benta kum ka rukum em ka jong ki ka yo ka kot ka jong ki ka puli puthi ka koi ka kya bakum ta ter te dala poi ha po jawai ngi nya kendo peyang ngi nya kendo skat tu ka ningut ki di orang ba ki ban kham batai kham nya ngi halor kani ka history jong ka te ka jing ka ja hang te ha po la pangap te yai ni bangi kat bangi nang yai kan kelenting na shlong bangi nya poi hapok jawai bat ngan sa brief bengnya pi delak poi antek Shua beli hiar shkishnong lapanga milawan shua shajawai banyak kendu yang armut kirangba kata ima trebor suchen bat ima chandme sungo ban mat pang alor kani ka isu bat ru ban shat jing shai halor ka history jong kate ka jaka Mensua kat kum kejing tip bangiyok negeri utemen. Ki ong ba ki wan hang ne kum kinong bela. Mat ha keju por kum kinong thau khiu khendeu. Ti ye shong ke sa lang hi hang tu hapok snong la pangap hi. Bat kham hadin pade anda ki shemba kinong la pangap gide ki bru ki babha. Ki ya skilong ki basuk ban ya shong lang ban ya sa lang ban ya kren ya khana kum ter. Ti ki yawan khambun ke. Anda kambun te kemut kini kinong snong jong snong lapangap ki wahe snong kirang ba snong jong snong lapangap kisa ajaka pat no yaki shawe cha kamadan ka ba ki khot kamadan tak pat kumbangi tip ba kata ka notification ne kata ka jing phia no ini district council te ka sedang hinadu ka snem khat khandai spa san phewe san pheu armo kum to ter re kata ki por kemut kini ki karbi kim tip e phangata bar ki brujungi hiru kem tip ha ya kata kepor phi ki tip tang kat to kat ne andre ki babun ki pai ba pai lang kem tip ya gani te gani ke jungi kan at hi ke sedang kum ta ter na du kesnem arjar khatsan khan riu pi ba men shwa te gani ke snong la pangap bat ke snong khanduli ki ya jan te ga yeu hi ke ba kham he se te ke ba ki briu ki ya lek ya wan ke de be hi ke yeu khanduli te ladangi pek pada gani ke jingcia ke bajia hakini ki por hakini ki snem te kam de hi gemot tang ha kapor or kumni kalau sedang be hi gemot na du kapor thungru ka bentak badon kam hi ban wanra ka sungsuk chong sain kat bom pat la ban pen be yu pur usam ka de be hi gemot tang de jing snge thu jing mot bat ka jing ye burom keliang ye ka hok long briu man briu ke kane ka de ka map jong ka karbi anglong mo ko ba ka thong to karbi anglong district te kane ka map ka de ka snem 1967 tang kane ka map ru gemot kledep in crush lupa te ya uteu ban beriu bala mention haganega 1951 ke tiga de dengan ka dawa sami ganega jing la group ga jing ya huri hura ne ga jing klor marmo na shko yo ga jing sha ki no nata ki bona ki jing su thu bakla ba ong ba kala panga ringka ba ko kro lu ki ha ba ko block wan ko disputed areas halu pila tu pila pen shai len haloi tak ngia makan sai kadar jing sha ne por sai keren kata kalau pengap sudah tang tu jaka ki ba mentah mene kidang ya don ka jing ya khni alor ka jing thung ka ba jing ot ka ba ndrei bagin ya keren ka block 1 ka vast subject te kalau pengap kam judai kata ka topik ne ka nong ka bangi keren ka por kan de issue bangi keren yang mentah ka transfer ki ti kisnong saga mikili ang ka debet kalau pengap ka habe hopok ka jela mengalia that means kani ka lapanga ka day na kaway na kita disputed 6 disputed areas ki baka hap na shong for the second phase to the kang day por os kata kede ni na haban kai me ka pala shy ni ba shong shalom panai ka bani no shia balance start shit let the blood be all ka day be block 1 block 2 kita be long don kita jing shy ka kata per at least ngayo jing shy ya kani ka notification bat kani ka map ru kapan ya per bahate ke mat ke gross bai ke ni ke jaka jumi ke kene de block 2 te kene de block 1 block 1 ka don skini ke benta ke block 1 ka la bande skini ke benta kum tu ke kum tu hi yim dai ban su tho bakla kam tam ke mi i ha ki media ka long ban
ngelamun dong ba teng perkat bagi tegi snong gede hap apa blok 1 te terkadang kalau pengap khanduli kedai ke bahap apa ke West Gentle District apa juga state Meghalaya jungi te kai jingja ke badak ong pi kini ke jingja kedai mensua kedai internal issue hari mata ke sumi kini kendrum kamram kolong ba kita bisa kedai jing provoke kita karbi anglong autonomous council lang ba ke jing thungding jongki bong ma chan bi mentan jongka autonomous council nu karbi anglong kan semi kate ke jing huri hura handrai kalan dispute menta kala pengap kedai syai ke bahap apa ke state Meghalaya berapa jongka West Gentle District berkunjung kate ka khanduli kawe ingin base ke humanitarian ground kumba lada philat ide khaman la jong phi kate ke jaka phini ba ke jing sangsot ye kate kinong song shnong kumba ye karena kesan pernah lagi shnong ba mensua menta don ke bla amaj idon kumalai penduti datang kita bagi kerja lagi base lagi record lagi base ngata ka bagi keren ka bagi hab men penpai retransfer ke date live penduti kisnong kata kisnong ke bagi keren ke date kisnong ke bahasa betang ki benar te kamdon jing ngaso ban bagi kwa kata ke jai bre karbin wan singi handai kwa kata ngong cultural identity political identity ulakam sensar ke ban yo ban bat dan yo ban mi khamat gi bre nong tai bikin don lang kata ka Keroi kapar ku bang yo lang sini sekui pakai jakakan. Tilada mentaga soka arli kim lam penbaca kini ke peniba ala iyo banyak kita kibri hontai. Omrei tangi ya kejai beriu ngam dong tengah jai beriu kasih jantia. Handrai wat ki karbi yang tairu. Namar hantai labu iki bakin ya keni jakan kapor bakin ya don gajikan an kapor handai ke soka so ka belong open minded pechua gejing gejing man jongki. Second thing pan base bet ya katai ke jaka ke buang bar ke long ba ai nok kita lah rengut begin pet hi mengi kita kijai beri jongi kan apart from humanitarian ground the way forward nak bentangan ni bentan way forward ke long kumni ngakwa ke basai kedar ke long ba ke don ke phase 2 ke banya keren kumai i sotunat ba unaliang jong CM buang ba ke dai ke CM talk lega jing keren dialog jong arli ki chief minister amkwa bikin dia kenduk ya ke blok 1 tang bisi disha bani keren hajrong biet la modong hari kini kikot bengi sei kum ki riu nglam long kum ki riu pat ba kilon kat ni kikot na try ke revenue department yo sarkar ke liat kendiat ke homework ada ke bahasa ngi lai kenduk yo so siril ding dok apun ke ma ngat ki por di kalong details kendiat ikam iskap ba ke jing batai ke jungi por yang don hapo sing balang pe fa na liang i ma chan dan bi ke forum jungi dak na por se boleh kenduk ki officers hari ngakwa Mdei tang CM jongga yo konrad sangma le yo himantang re ngakwa ke officers ro bakin feed ya ki di arngut ki CM ya ka hok bakin sisa ya ka history ki record ke data omdei bakin ki transfer ka jingkwa ka jing monso bha ka jongki bakin singap on emotional background emotional ground jong ki karbi budan hapo asa ne utayu penar budan hapo Meghalaya handring base ka history ka longba ka pausai bat bangi keren sai ka longba idawa ya ka hok jong kijat beriu jongi Kuma pi mentang ala dan hang ni po kasnong lapangap hang ni po open thor ha ba kini kilong kume ke pi kilaya lum lang hang ni ban banyalai ot i ke ba mo bat tengi internet ben pen i ban yo i hang ni ba ki
ki long kami hang ni gimde tang nakasnong la panga handai kide na kini snong bar janru na po bar tu mo ki bo nyerap ban ya ot kebalang tingin keren kan dia ki kini ki long kami ban kali ni ki ya ka baki ya shem but kumno baki poi wan ban nyerap lem hakan ya kam yang in kini shevi kom bidi na kan kasnong em kom dere bidi na kasnong asrong barato ka pelong ya pi ban wan shan dia sha pok snong la panga ban nyerap lem kini long snong hani mangi wan sinengi wan yarap sinen mar ba ki samjing na do menu pila don chani kam nang wan ang mentahi pidang wan on menta dia ko man kli email do mai pidi song pidi nong snong nang ni pidi na bertau pidi na bana barto ki dia na do menu pila wan chani nei henne pirap ke ban ot ke ban do mene oh si pila la dep ot haba pi gum ni de ya ka jing ya yo wan lang ki nong snong na ki piki snong ba marjan gum ni ro long kapen he men siem ne am ya pi ha pen het men sem dia hadu kat nu na hadu kat menta kat nu sngi pla dan shni pen tho bani ot ba manem step bi ba wangi bangi wan sene ban wan yaram dia hakim ki sni ne ba pi persya mani ot ba ki mi sebagai jing persya nang te dia kum ki nong snong ba pi ot sngo ba hak pi mot ba dan lat ban ot i ke ba pi lai thung long ka i ka jing sngo ha to po jing sem kurtu namar ba habala dep thung em tem yo re ban wan ra shiyeng chasem de sngo kurtu senat deh bagi wan lang tang nak snong baratun em bun bhagi snong ba wan ka namdong bat namo mo bokon snaro umulong waijer nalaphet natlo don bet long kini ki wan om di bagi don ni ka penthor jon ki shani di suanya rap hoi suanya rap bet shane namar kila jia kumne tengi barok ye kulum lang barok kisnong ban wan yarap ye kini ke bawan sa kani ri kesi manikong ba kiwi kisnong de kiwi pa kisnong kila wan hiar shani banyarap kani ri kesi manikong deh hoi singi hadi bami gitu ka jeng ya ka jahang te kan pinyali ot ka ba mata ngnyali bod di pinyali ot ka ba ti ko bi pi hang tung itanat ben pe ya ka jing long teli kini kisnong shani ha ka bangi i ba wala kim don leki penthor ka ba hang ni henre da ka mensiek ba sokya ka mensiek ba ngolem kila i wan tun lem kila i no lem ka mensiek khati ka mon khati ka diang na ka penta kini ki parasnong hang ni pola panga ban yarap ki ha kan ka kam bun bahap tu narangi op tu ya sok tan bahap ni sok barak syukur Pidi nong snong de snong la panga ba nga snong la yang kalau is jantia ta yo lok chene chong chene de mantra snong he mala kanus nam ta news nam menta ti uniu ke bana mga yo snong kidan ba ong ba nakadaw bala slam pla ban ot menta ula bun uba ha mendai la bon ba hap pa kam ne bas new ba kdia ba hap sekendo dam long de ra tha ba jo yo si arpo berni menta la yo si pho jan thrai long kala kila la sha menta ban ot badan gini ba apahara pun asam pun mikhalia la yo la cngan melum mala long menta ka jaka bro ba pithung ke ba menta la yo ban ot la yo dan blok deh ni ku mengi hang ni pe ki hang ni ki ani laki labun ba ki bri ki beran hang ni ki bawan ot ke ba kini kim dai tang nak snong la pangam dai wan suyarap gini keleng kisnong la do la kiang la do la snapor la do la is kasihil west kasihil barat lawan lut lepok karo si wan yarap arsen nafsen yang ni kam tajan men shwa kat nu piyo nak shubo nak ni ka barok pila ot nak ni ka penthon dai kat nu thai kat nu berni dang yo nang ni sumut la yo sini jam hajar kilo der di ki
spa di yang hajar ton. Mender yang kentang, yang hajar ton. Mender tangan ni barok. Barok kan ni kan barok berang ki pentor ke. Badan barep ca pentor, badan barep calom gedon ta. Anggi ca ipnar, anggi balom. Oh. Kini mur anggi bahali sa kini. Lado por thung le lado dep thung le myor pai pai wa. Ca pendik bai ha kini ki berukarbi pi. Dia minta try kat nu try ngin la benyo nang ni kadau ke jing Islam kum pi ong mene la Islam plat adir la ban od im ko ba. Pa se tang mut ba la jo yo si man gas nem yo si hajar ton mental habyo di san paut ton kam ta hi. Islam ki balik pada ke bampak don kini ki jing ya kajai ai long pol pi od ke ba kini ki brio na po karbi na kena siliang ayu ki sheiwan nyarap banyak od ke balam kum ni. Dang por chua dang por basuk basang gi thuk khana gi wahe thini da ya khilang bai trailang bai da pat kini kisnang kita pat bat kini la pangap ya thuk da kam don ngin kata ka jai minta kesan mo ado sna marjar fulai dang pendik ne finally la yo banyak keren bagi brio ki nong shong ki badai nak shong la pangap pi bang ko banyak sngo ni ki ke kidan ban ong halal kani i kong vidin la pangap nei Senyau kemen is ne. Senyau kemen cibun wan gipli rap ki i wacem jing i hagani ke pentor yang i. Kani di sini bani kong ba pi i hadu kat ni ke jing sim benta ne men shwar ka judan ne. Don re nang gani di men shwar dah. Nang gani di wa cem jing kam ni. Long sana. Kani di ke sngi ke bani kong ke bangi lawan hiar ni syapot la pangap ban yo ya ke jinglong jingman hang ni ha ke snong hadin ba mi kita kubor jong ke jinga kaja ha pedeng ki jai bendre khasi penar bat ki karbi ki bana shate hindai ha bangi wan ha ke ni sngi mata sngi i kuma phi i hi ki ba ki nang ya ot ke ba bat ke pustenat ke long ba kani ke sin ke bani kong bangi i ba wat ki para snong ki nong shok snong ne ki snong ki ba marjan kata ba jengai duk na jalapet ki lawan shani shaka banyarap ya kini ki nong shong snong ha ki snong la panga ban ot yo ni kuba kuma phi hi ba jing he jong ni ka penthor ka dei na shu jate Shadu shate banali alitan kinong shong snong ni kajaka ngam tharai ki la mandep haka shi tayor ngam tharai kin la mandep hendrai daga jing wan lang jong kini ki begi para ki nekewe pe ki snong ki la yo shibun ka jing kershan ki bat ka jing rap bat ni scam ba kani ka jing long teli ka jing le kani ka jing rap lem iwe kan yai ne na kini ki snam hakini ki snam ki banwan ti ini ide ki ba wat ha pedeng kini ki jing ki ba ki nong snong jong ka snong la pangap ki kendu henry kini kita ki kum ki tin pareng little small things ki ba kini ki jinglong ki ba iba lai di berit tamru henry ibawan ra pa di kata ka jing kermen ha ka men sim ha ka ni ka snong ka tha Kesun bedeng ke ladum bat ka jingkriat kelas dang banwan bat ngilawan kiu nang te na po penthor ha ka ba meneng ngilai I kat nu ka jinga treshi tom jong ki brio jong ka snong ringkat ba ki snong ba marjan bat hang ni menta ngadon bat wahe snong jong ka snong la pangap iba demon mi lingdo ibanya keren bat ngi halor kindia kan sa halor ka kani ka jinglong jingman ha kani ka snong bat kum joru halor ki benta ki be ki benta ki be dei bat kani ka snong e khuble shibun ma kindia mangi iba
kajingwan kajingi shani kalong ban pet ya kajinong jaman hang ni hadi mami tu kubo jang kajing kajah pedengki kasih penar bat ki karbi nang tei ti pilan patai kindiat ya halor ka tu ka benta nodo menu ka jana mangi sung tho ba kum ki dijak jing jakim juda kam jaman chwa ti menta kensan belai ka ja kum ni ko banangkong hi kana kajing chia house nam arajar khat phra khat kandai kat bagi te kinong asam ki wan puntur kan so put usam jong ikum kasnong dana jong ka elaka silang mantang pite ki nong karbi kim buram re jagata ka ga bai ka ba ki akran kum ki board district administration ta ka haubna jun ta chipotring ki wan biang ban le bi an ken ban thung ki mut ban thung bi an yo ye ki deng hang te ha lom pun tho jong ikum ki nong song snong ta hado mantaro ngidang ya keren na kapor ngidang wat kilat kelanti kumno ban yo kata kajing suk nang bagi nong song snong ken yo ban lek ot yo te ku bang te ngada ka bakhat tu ngi yo ya kalan ta ka badon kata kajing sing tho bat kini ki karbi ban bangi kum ken nong song snong bat ka elakai tingi song tho ba habaya kren ba kajing lo jing sap ma kuma pi ong ba kila de ban thung hinde kim yo ba de ban pe ban ikmi ba ya ki chhur ki jong ki ma ki jing thung ki jong ki ha ga be de ba kan yam ba la dangi nu jor ba ki snam la lek ha do ka no try kala shakta ki nong rap ki jong ni namal ba kim shim la ban lek pe dari ban jong ya ki marap ki jong ki ai ka long ka ba sngaw si yang i kham tam nong rap hang ne snong la pangap namar ba ki snam ki bam shwa ki don ki ba yo kajing yo jong ki don ki ba yo kamba so chubo kanuksa don ka bai kalong ying ka ba yo kamba san phau barni ne tang ba yamanta husnam thara tang ar phau lana ar pusan barni kim yo chura namar yo ko ba yo odra pat he jo ha jo ko pon ban le sumar yo ya kalang kharum yo ra te ha jo ko por ban od yo ko barum yo ra ban od ha ka por ka ba biang te kidon gato kan ne ki long ying ki ba watang ban thung ru yo ra te nga tharai ke jing tu ka ba khrau na ko ban ta gi nong song snong la ne gi nong rep jong hi ka ne gi snong kanu long ying ki dona ka di snong ma ha ka ne gi snong ki don menta la duna saus pa ka ba lai spa pra pe pra ying ke banong kong na ga leng jong hi kum gi nong song snong ni dap te gi jing song komen ka ba khrau kham tam me ngai ngu yo blai pa blai la ai ngi ka ne ka lan ka ba khrau na ta gi nong song snong kabaan ngi bo ko jingai ko blai ya ka state government pat kumjur ya ka government jong asam pat kumjur ya ka board district administration habaro arlen ko shim ya ka lat kalanti na ka banta ban ai ka jingya dala ne ban ai ngi ka lat khamtam ngi ka nong song snong ban le yo ot yo te ko hang te pat kumjur ki nong yalam snong kum ki ba ha snong jong ki snong ba phar pat kumjur ki riu paj ba ke baban ai men simlam yangi ngi dap to kijing kaman ko khrau ban ngis ngu me buram ru ba ai ba blai un kur khu ye kata kijing wan no sinjang jong ki ba je kijing pensingan jong ki ya ka snong ka tha nang ban yo ka song chuk song san he ke ne ke jaka jungi ke ba kham kong san la da dai ba ki government pan baro arle kin pen ba no sisndon ken yo put usam nang ba mangi gi nong thong nong ner ngin tip kat hakno ke jaka ka jong bat ki te gi nong song nong kar biru kin tip hi ba do kan no ka ha nong tau wo padai ka jaka jong ki Sngi ka ba ar ha gani kishnang lapanga ban ngila yo lad ban sakhi ya ga jingwan to ki pat ba na ki we kishnang ba marjan ban wanya rap ya ki nong shang shnong jong ka lapanga ha ka ban ot ya ko ba ha gani ka sngi ngila yo lad ru ban de khmi ya ki ying school ki suro ki singkin bat ki we pat ki kam ki ba ki nong shang shnong ki trei henre ka e ka bangi sakhi ka long ba ka ayom ot ka ba haga ni snong ka long kum ka jinga kendo lang jang obo bun palang haga ba ka snong ka thau bat bun ki ying school hi ki thli na mar bo pai ba hi udon do chapan thor men da sngi la yo la ban kren ye ka tu ka ningut ki rang ba ba kenthop ya unong ya lam ka sengke syu ka ni ka snong unong ya lam snong berem baru MDC berem ka ni ka than ki bala batai lingkot halor ki jing ki ba ka ni snong ka mat ba ru halor ki lat klenti ki ba ka sarkar na baro arliang kata meglaya bat asam ki la ban shim ban wan ra biang ya ka jing shong suk shong shngai ha pedeng ki khasi penar ba ki karbi ha ka te ka than ngim jo kendu jing na
menu ro ngimju kendu jinge tamba kisim kubu pada nadu snam arajar ar paulai kitik sinang garbi ki ka sinang tak padam ki trelang pat ngim chua tamba kata ka jing trelang kam syamut ba kinwan kam trai katapat bat lepengap ngi don ke jing jan chua ngam tip le se don ki ba nabar bawan pensit iki ban pen ya ba bentuk lari ne kamrep jeng ya kata ta ngam patla pen dikena meno badon keti tamba menswa long ngi im ngi ju ya ya ka jing hi hapo snol pengap kibun kum ha kene gisnong jeng yi gisnong badar de ban wan ra ki development ki ba per ke de ya menta pada long nothing long ya ka ba ki ai ro ngai ro ya ka ba ki mai tang hap kenok ya kidon ki mbam di ko biang tamba ya ke JJM gitu ke skim JJM ke tu te kontrak kan nadu snam arjar ar pholai ke la pendep tamba kontrak kam ka kamai jak po hi te sapentor kan sekete ba jaka ba gaja long ngasupa ban phak ne khubor sarkar te kani ke sarkar em ngam keno tang sarkar khalia nga keno board of the government Assam khalia nadu baki formi kenika regional committee bane penbej put am te kawan kene jing khalia long kimla ban penbej yu pun ki pen huri hura ta sini na kaliang jong kite ki karbiru kiting le se kin hap pom khalia na kaliang jongi kinong gitras nang ro kiting bangin hap spo Assam te kani ka jingle jong sarkar ban ya penbej put nga ngam singawi hap ikene nadu bagi form ni komiti ka jing hura kala umde tang pol pengap blok 1 blok 2 la ka blok pengap hi kamde ka kam hap hapok ka blok 1 na blok 2 la pengap kam judon kum kata kalau pengap hi kam don hapok ka disputed area kibriu na po council kim don jumut e ngi sethu ba ka JSTC jungi ka don ni ka boundary committee haka ngakren ni jingsa kan atu hi ba ya mi kani ka jing hajam nila karpat e ga JSTC ba ya kini ki jaka omban theo ye kita ka jing haja ki ba habis pol pengam de ban register free of cost I mean tamba ngimpat yo tangi ka taru ngadang khimilenti ba umas ba wan hakata kom ban ya ba ufun yo teu MLA Assam kan MLA jong kani konsensi jong tapan MLA jong karbi kan bani kendu handre uswan long kumuwan kini ki sing balang rak lama kadang kebor mi kan la mi nang ne penjijar ingin no sno kade masa bahar kade itu tik kami perde tamba ya ki dulu men ba wanra mas ngabaham ngayaro yaro hakata kom komut ba uai alternative route ini menswam ha banyak nang kani kesnong langkaroy tamba mas ngabah uai pat ingin napo senero ya kabau briu le ba nganom la ban kentaj tambalong ya kani ke kampurnar pada nganom pediang ya kata ka NPP ne ke WPP ne ya barok hoj kedai tang da jing penbej jong kejing ile stom hi kedai ngi trasnong bat ke bor district te haba kum kini kejing dia kamtam na kebenta kene kejing huri hura po bordar kumju hagani ha pentor jong ni la pengam te kalong kejing do nong ke bekrau ke na benta ki nong rep bat kumju ru ki nong song marbun hiu kuba bala telur te haga jaka ban yo si sampeu repeu berni haga we ke haga jaka te ki yo no tang si lai peu ar peu berni te galong kuba ke jingdu nong kamtam na kebenta jong ki nong rep bat kumju ru ya ki nong belaru ki ba ki bom don kata ke jing rep ki dang shania ha kata ka bela don kitu ki ba ai bela ot ke ba ne ban kino ki jing rep handrai wat kitu ki ba ju yo jaka ban lai belaru ki ru ki kalong ke jingdu nong ke bekrau no benta jong ki laina na ka kamrep te hangni po snong jong ni te kahaman lai thliu ying hi ki than ya mula ki than mula
ki site penmi ya ka snong la pengap te kedai number 1 ba penmi mula kumtasi hajar teli te yo ya kini ki mula te ni site di hayo khandudi bat kumjuk sa jual sa selong sa yuro mentala apa itu kini ki mula ki bangi thanya me te ngakwa ba kindon kata kajing ya sngau thu para breu kan ba kan omjia shu kan kajing ya kan at hapden ki karbi bat mangi ki nong snong la pengam ni dai bandon kata kajing ya sngau thu para breu bat kumjuk ngakwa ba ke sarkar ba kandang ya ipteng shu bandang sim gilat kilenti ban wat ke jingi suk khantam na benta jongi baro arliang khantam nai ke benta gini ki breu politics kumba ong no ki third party ru kumju ba kim dei ken ban kensoi ban pensit ki pai ba ban mi ene ku huri hura ngakwa ba kin long kita ki kum kinong yalam ha baro arliang ki dei bandon kata ga jing sneu thu ken ban kumno kelenti ban yalam yo pai ba khnang bangin yo ya kata ke jing suk am su ban ye tre politik da ka ba kensoi ban penmi ke jing ken at ke bahar kom namarngi mengingi long ki trai muluk jong ka hapok ri india hi baro karbiru ban mengi ki nong sosnong la pengap ru ni dai ke ju ka hapok ka ri india hi te bangin ya seng thu ke ya kata ke jing im bat ke jing koridor jong ke jing rep bat ke jing im ru kumju tanga iba ga estif committee hi hagi por ba la dep ar ketem jongi bela long artar khandai mensuarong yo iba jing sim sting ne gliang jonga estif committee mla ban len kata namar to ko por ngili jura ne gliang jongal jura e ga question ngili ju kli ba ga ne ki jaka jane ki hap po jong ka jurisdiction jong ka JSDC le ne ka hap khinu ki benta reng yo i ngili yo ke jubab ka ba sai ba ya kani ke jaka jonggal pengap barok ke hap apo ke jingpit jingkmi jong ka jantia hill atau Morris Council na lor bangi don ki kot kislaban pensisias ka ipat idai ban le tengah kentu ya ki MDC balong mentaro begin sim khia be dai bat ngi benta khanang bau pai ba jongi un im ba kani ke snong kanam sa pendo e ya ki hok kinong kenti ba ki leyo tengah kentu ya ka sarkar jongi ro ban set up ya ki alis sedengim la pada ka permanent ro alis ki temporary dai bandon ma khamtam ki porep ki polis jongi bangi pha bagin yo jaka merit ngen ban yada ki pai ba jongi herkom ka babiang kata dai ke jing kerpat jongai ka state comment ka ban pe kini ka benta kini ke sengi ke baar ke bangi dan hain ke snala pengap bat henen ke sengi ke playing la yo lat ban hial shish pop pentor banya le sakhi dalagi jongi khmat hi ya ke jinga tre kam ya ke jinga tre lang jang ki nong shong snong om tang jang snala pengap nrai jongi snong ki bamar jan ru ha ka ba kila filai hi dagi jang kham ba kila ke jinga tre lang ke jinga long teli ke jang ki banya manya rap ki nong shong snong ni ki ba la pen pa ke jing sngo khia ke jing e la ka dau jang ke jing ya kata ka opposition la ni ke jing persya ka na siliang mo na ki jaj bendrio karbi hakaba kila keno bagalan kata kajing bamsha ka jong kila ni kijing penting ben smet hani hang tai but hakaba ya dei hi but kaning la yo lat ben kren ba kinong shong snong ba he snong ba kila pen pau ya kata kajing songkhya ka jong ki but ka kajing dawa ba na kaliang ka sarkar hi kanya le e khnang banwan ra ya kajing sngo suk sngo shngan hakani ka snong bakna banang ni khma kinum don chu kum kita ki jingja bat baki nong shong snong hi kin yo ban thung ban tep ban trei ki chong ki kam kum ki le ki pom shwa te da itui khubor ni ai ga jing kuplay shapi ba ga jing kuplay ru ka le chi ki nong shong snong jong kan ka shong la pangap ya ka jing long la kroi ka jong ki ban pen i yangi ya ki jing e ka ba ki kan do kuplay pi baro